Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabaji hapo amarem kalong kaveri kaba ipla. Namar balay ba kini ki positive patient kita lala ka jong profession, bat kita lala ka jong caka, bat ngintip na une u khyang chimpang don ta menin mariatit kumtu te kya district administration rengkat baka civil service administration kilale ya kabudan kam but ya kitu kibre tiba long positive la shift yaki sipo corona care center po juai but immediately ya immediate family jong itu la identify ya ki yingki la identify but banle ya kaberengkam te mene o disiru ula isu ya ka order ban declare ya ka amlarem area kishnong bemarkhat jongka ber amlarem pomka containment zone ka first priority jongka sarkari kelong identify ya ka kontak number 1 kide ki immediate kontak kabaar kiniki secondary contact. Te banle ya kata ka health department ka district administration kilale ya berengkam but kinle ro ya ka berengkam. Te halor kata ni saap ka ikan thei iwe na po amsarim armut kede po amlarem. Di markabat amlarem ko aban kamtu ya baro akin sosnong ban nimdai ban ken sting ban nembut ya ki protokol ki ba ka sarkar kala a tengi de banle ya kata ka ba kongsan kalong bangi ngin perkat ile yo de mangamo uban ngan penbit khan jing pang ya ki we pa marka e ka baglai i menta oi thang itu ki penai ki baladep ka ki pajba ki la corporate bah bat ka social distancing bat ka neka jing re menta ngalai i bah ki ya bre ro kelas dam ki bre wan ya lum te nga tentu ya ki ba ki no ki jengka ki ba ayu ngim de ban ya lum than ni de ban don ka space khnang ba ngin la banyada dalade lade marhau nuk yang jingpang unnam dan manum bala banyada ya phi di ma phi da ma phi kata de kongsan kong ngin la banyada di kwa ban antifai shwa sakat nongot ki bala ngak nam tu lada dam don dan bok ban num don te khnang bangin prevent yak e ke ban spread shaki we patki jaka ki in mar ngim la ban ong mar bahapo am rem ka de ke yo te ki shim ni ke sampol ka sisai jai te menin gi lab ya ka result kami ka result te kindon ba kibriu ki ban kontak begitu dan rei nga ngai skem ba immunity system jeni klaim te kindon long positive hi ma bangi na kala sarkar ngila shim khia ya kanne ba ngikwa ba ka we ka jakta ka ba khamlong pa ba min le ya kini ki random testing te hakato ko sni sa phau ki sample kala shim ba ngila lab ba kini ki lai ki sample ki long positive ya kata ka baki suba nang no ngim suba ukhyang ulalap ba uladon hapo ka amlarem area te kawakomsan kelong kibriu nakatu kelong nangi nakinosong syang ilong bahusiat knang ba unam pur suisar ba ngim dei ba kingsting unaw khyang jingpang ulong ba ngim yoi ba ngim tip ha upoy kumno upoy ka kelong in hat ban sumar dalade yelade ka travel history kam don tambaka yeu te habaka de yeu kibawan nang no kadai dukan sya kadai ba tid mana ba yok no ba yok ya kata ngin lawan tip te ngin satip la da ayu tamba bless hope ka district administration la issue ya ka order ba ya ka amrem bat ki pramarjan jongka kalong kan kadai ka containment zone long kadai ka amrem kadai amlat do kadai ka lailang do kadai ka Amshipai ke dekat pam tedong district administration baka rengkat baka health department kinle ya rengkat ya kan nosni kan no med ya kata ngamla banong ta ka ba marki concern jeni kalong ba kibriu ke badan hakatu ke jeka kinlong safe but immediately shakino jeka ki baki don kontak kalong ka health department bat ka distribution rengkat baki covid management committee kinle rengkat nang ba uno nginlap lara damdon ki ba long positive ni laploy but ngikremen ba let's hope ba kini gila kli case kilong ko ne ba kin ko tin klan ya ni